ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong Kawai ka bus MTC kabayan menmit kabadangmi natura ban wan shillong kalahab ha kawai kawa ya kabalatip kom kawa Ryndi han Nongchram kani ka jingjia kalajia ha kapor khat 8 baje shiteng senya Marsenyo jingtip yakane ka kinhon ai jingyarap jong katanat rescue team na Rongjeng bat William Naga Fire and Emergency Services kilalait wood ban lait ai jingyaram Lapan thikna bahagani ke jingjia kila don sangut ki bayap bat bongut ki bala Mynsaw bat ye ki ba Mynsaw lapan kitno marmar sya Rongjeng PHC katkum ka jingyo lum jingtip jong ki pulit laong bakidon arpu wengut ki nonglait nongwan hapo kani ka boss ha ka bakhandai ngut ki dai na tura bat khat arngut na William Nagar hadu bapenmi yakani ka khubor kitanat ai jingerap kidang yakun banyo sailut yaki breu kumjuru ya ka bos ka badang don hapo namar baka he bha na ka daw ka jingjur jong Islam. Ouais. On va s'en Ini sekarang semua sini dia memang dicok sebelum dia juga ke. Para ta kemaknan sige bag na beri arte na apango. Kanina sabi.